kuble pi baro ngi pedang sngobai pi chukathup khubor menta ka janmit shwaban phai ki khubor ki babnya ngi ne pechwai ki mat bakong san Arjun Kren ka President ka Rika Draupadi Murmu yaki he ki han jokatnat State Civil Services ki bayeshin benta ha ki induction training program ka bashis pa arpusaw Lapenwai no Shipor yaki ying dorbar hadin bajur ka huri hurana ka daw ka Jingkren u Rahul Gandhi halor ka sanshar patba ha London Onsdang ka dorbar mangtingka jong ka ying dorbar thawan ka jila Meghalaya nado ka arkho tarik hadok arkho pratarik upnai leber Batpin long ka jila Meghalaya ya ka Tamasa International Film Festival ka baningkong e hanong ba shilong ha ususu tham auditorium ki khubor ki babnya ki he officer ki Malaysian benta ha ke induction training program ka bashis pa arpusaw Halal Bahadur Shastri National Academy of Administration ki lailek yakan do ya ka president jokari ka Draupadi Murmu Harashtrapati Bhavan menta kasngi haba Arjun Kren yakini ki he ki han ka president Murmu kala ong bakari ka don kam e ki shakri sarkar ki bala banwan ra jingkala ki basmat basting ki badan ka akor ka buram ki batbet hakikam ki dok jongki ki bawan ra ikikam ki bashai ki balanang latbet ru ban trei kat kum ki jindan kam jong kani ka jok minta kam tam hakalyang ki kor ki bor ki baminta kala pinslur ru yaki ban jam shakhmat da ka baperkhat ka perdan ban pinkala ru shaki ki bakham bha shu shu ka president kala kenturu yakini ki he sarkar ban trei da kamen sim ka ri hashwa barki pajba hashwa लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन अकादमी के सभी वर्तमान और पूर्व अधिकारियों की भी मैं प्रशंसा करती हूं, जिन्होंने बड़े ही लगन और मेहनत से हमारे देश के चुने हुए ब्रिलियंट माइंड्स को एवल सिविल सर्वेंट के रूप में ढाला है। Baro artli ki dorba jongka ying dorba thawan jongkari lahap ban pensangi no shwa naga benta menta kasngi hadien bala sawa jam ka jing huri hura ka bajur na ka daw jongka jingkren unang yelam ka seng congress u Rahul Gandhi halor ka sinshar ka khadar pat ba hanong ba London barkum joru halor ki wei pat kiman Hayeng dorbar Lok Sabha hadien belas dang bandan ka jinga kendu lang hadien ar baje no phaisngi hadien ka jing pensangi ka bashipor ka jing huri hura kan ye hi kumju ki dukhot ka treasury bench kilai pertashla pershayo Gandhi hakaba kila dawa pan map na u hakapor step hakapor belas dang ka dorbar ki dukhot ka liang sinshar ba ki dukhot ka liang persha kilai pertashla iwe pan ulampang u emberla bun sin bun wat ulakentu ye ki dukhot ki ba yakhi persha ban buram ye ka dorbar da ka ba ong ba un ailat ka jinga kren ba jinga slok halor kanu kamat hapo yeng dorbar raja sabha la sakhi ye ki jo ki jingjia habalai lum biang saisisian ye ka dorbar hadien ka jingpenwai ka bashipor kata hadien ka arbaje no phaisngi unoyalam ka yeng dorbar Piyush Goyal ulakhli ye ka mat halor ka jingkren jong uni unoyalam jong ka seng congress ka business advisory committee hakasngining kong kala rai ban penlong ye ka dorbar mangtingka jong ka yeng dorbar thawan ka jala Meghalaya nadok arphotrik hadok arphopratrik ubnai leber Umentri rang ba ka jala ukonrat ki sangma unsawan ra e ka bang tingka ha ka arphulai trik ulber berkasngi ka baningkong kan sasdang ru kan sadon ru ka election na ka benta ka shuki simbut lampang ulampang ka yeng dorbar thawan ka jala Meghalaya u Thomas e sangma ulapintip ru ba ka private members business kan long tang na ka benta arsngi Uba Arden Miller Basayomoy Ubadangshan Ulasha Jet Banlong Udukot Jongka Ying Dorba Thawan Jongka Jilla Nonongkrem constituency Mentagasngi Ulapenlong Yakajing Yalang Hasmit Ban Ai Kublai Sngongu Ikinongkashan Jongu Haba Ai Jingkren Hakipat Ba Nongkashan Jongu Ulaong Babun Ngut Kibriu Kila Sngolingo Shibun E Bakaseng Jongu Kila Job Hadu South Likishuki Hakaniki election Badang Shudem Kaseng Voice of the People Party kalala ban penpulom yakitu ki Rio Start ni Rio Shampang hakabaya day berkani ke election hakaba kala donru na pedeng jongki ki belaya thu lupa bakaseng VPP kan om job buat tang ka wei ka shuki ru ulaong shushu pat ru bau pedang ngobhaya ka rai jongki pat ba ban jiet tang sau ngut na ki shaka yin dor ba thau an ka jala u president kaseng VPP ulaong ru bakaseng jongu kala job persha ya ka bor jong ka pisa
hak prediction ke jongki hak jing batai ke jongki labo jing kenya ke VPP zero lani UAA kadang-kadang ke jing kenya ke jing dia jong kita ki bri ki start hak kenya ke dia ha ki kamile election Ray on the job saw Nilaram salit hamlim tong lai phupra Nilaram baar balai basar hagi bubun ki constituency lapin sayong ngai Yaki pa ki start ken jingken aga politics Unong yalam jaka kinhun mai chaprang movement uba Michael Sim ula banjur halor ke jingdon kam man pinkalano eka an Meghalaya succession to self-acquired property Khasi and Jaintia Special Provision Act khatkhandai spa prapun rio shaka an Meghalaya equitable succession to self-acquired and ancestral property Khasi and Jaintia Special Provision Act habayakran barkinong pathai khubor hakasngining kong uba Sim ulong bakapor kala de e baki brio ken kirshan yakani ke jingkala khanang baki khunchen rang kumju ru barki khun kan thei kila ban yo jingman toy lang badom de tang shiliang Ulong ru bo kwa ban pinkala yakani ka an khnang bakan kan thup lang yaka jingdon jing em bahiar pateng na long shwa manshwa but day yaka balalum lang ni kan show kan dap daladi ula pintip ru bakin sasdang yaka campaign banwan ra yaka jingkershan upat ba kapor kala day ba yakani ka jingkala day ban yo jingkershan no na upat ba khnang ba baro khot ki khun ki kti kini yo jingman toy lang mar kumjo Thì mình ta nak leng juni yang macam na sekolah ban, demi pajba no ban ban support ni pajba ban pelong ano ikan ni ka an pelong ano ikan ni ka an ban ai bentalam ni kun bero bat kentei pasenang. Katamasa International Film Festival kabaningkong e kalas dang menta kasngi haususu tham auditorium kabaderu kasin jam joga Meghalaya Filmmakers Association kabakenthop yakinongshna film napo kajala hapo kajingno asnyang do president ubalong ru hakajo kapor unong shamyaka uba commander shangplyang ringkat berkatnat tourism kani katamasa kan pen i yakumba rupsantli ki film barki documentary kaban e hadu ban kaban ne hadu sansngi bat on penkut pat hadu ka khat pratrik mentau benai umentri ketna tourism uba khmi ru ek art and culture uba polling do ula play ka first Meghalaya International Film Festival haka joko por u rio paunam haka bayade ba ki film u Adil Hussein ula long u kongsan uba kerpang haka ni kasngi mentapat ngini pe ye jinglong jingman kasing beneng hashlong Kajing shit kalong arpulai point rio degree Celsius, bar kajing kriat kalong khat ar point iwe degree Celsius. Kajing ngam ka hau kalong new pukandai nak shispa min step, but sampu new nak shispa janmet. Kala bandan kajing hap slap ka bamalumala hakikat tu kat ni ki benta hashlong. Sashi sian pat ngipin kan mau ya pi ba yakini ko kubor jingi pila ban page haka joko por haka YouTube channel badru pila ban page ki kubor ba malakasngi haka Facebook Twitter but Instagram jongga Didi News Shillong. Shwaban poi shaka bakut jong kathup khubor ngini pej biang sashi siani kimat bakongsan Ajin Kren ka president kari ka Draupadi Murmu yaki he ki han jogat nat state civil services ki baishim benta ha ka induction training program ka bashis pa akusau Lapenwai no Shwashipor yaki ying dorbar hadian bajur ka huri hura nagadaw ka Jinkren u Rahul Gandhi halor ka sinshar pajba a London Konsdang ka dorbar mangtingka jong ka ying dorbar thawan ka jila Meghalaya nadu ka arpo tarik hadu ka arpo pratrik ibnai leber bat pinlong ka jila Meghalaya ka Tamasa International Film Festival ka baningkong e hanong ba shilong haususu tham auditorium ti parlok katung ila poi shika bakut jong ka thup ko bor jong imenta ka janmit hadu bangidai shambyang bat phila shai kasngi khublei phi baro अरे क्या देख रहा है? मेरे पास भी यही इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट है।
सारे फीचर्स धांसू हैं, ऊपर से इतनी कम प्राइस, जल्दी से